ki khubor na ka shlem jong unong san Hima. Shipai India kila Ther kalai ki Shipai Pakistan ki badan shiliang jong line of control bat kilala bat pen bethei ki jaka babu tiar siat bat shibun ba ki jaka baju pendan kam ban penrung ki riu pen triem ki bakwa ban thombor ki India kat kum ki jinga thu jong Shipai India la ong ba ka Pakistan kala pen khen ya ka so scholar ban om siat iwe pat na shiliang jong line of control ha ki jaka bla tep kum ka dawar keran uri bat naugam Shipai Pakistan kila pedan kam nigi bom bat ki bei pat ki tiar pen bethai bat kila khruit ru igi nong song snong ki balui lui ki badan ha ki te ki snong ha kani ki jing ther bom ka Pakistan laingot ki Shipai India kila Kyllon yap bat laingot ki bei pat kila mensang